ki arpun rungut ki khynnah school na po ka Nongmensong Secondary School kila Wanrah burom ya ka nam ha ka jing pas ba ya ka result SSLC jong usnem haja arpo blapen mi da ka Meghalaya Board of School Education na pedeng kita ki arpun rungut ki bla pas ba tang iwe iba pil la ya tu kita ki nong penya jong ka ka school bat ha ka ju ka por la bu mau nong rem ya ka ka school da UMLA uba ALHEC jong ka pentor umkra constituency UMDC kalat umkra constituency uba Joseph Fantin la kadong hakajingya don lang urang ba snong ka Nongmensong uba prang sngi warjeri hakatega jingpli mau nong rem ya ka school la sakhi lang da ki khynnah school kinong kit kam snong bat kinong hikai ya kate ka school ka ban sateno da ka building ka bathamai bat lano senyang ya kate da ka MLA scheme ka blapen yo do ba ALHEC ship holak tenka bat MDC scheme blapen yo do Joseph Fantin la kadong ya kate ka scheme and page da ka dorbar snong bat ka managing committee jong kate ka school ka jingyo ban penyang jing school thamai ka dei na mar ka jingbun khynnah bat ki bawan bha shakmat haka exam matric laya tu ute rang ba snong jong ka Nongmensong uba sngi warjeri yakte ka school Nongmensong Secondary School la penya da ka dorbar snong hi namar ka jingkhap nya palat la don kam ban pen heno hadin ka jingut jong ki kattu kan ne ki nong penya school jong ka te ka snong urang ba snong uba prang sngi warjeri haka jing a jingkren haka jingya lang balengkot ka bla pen long da ka dorbar snong Nongmensong uba ALHEC uba de UMLA na po katika constituency ulapan singaw siya kasnong bat siya ki khynnah school baki de ban long ki bat singaw red bat ki ba jam note khnang baki ki balatmu kin long ki babha bat kin urlong bat nakalyang UMDC uba Joseph Fantin lakadong ulano sen yang san lak tengka naka MDC scheme bat ula ongru ba utrang banyarap ya kasnong katkum ka jingla jong u naka jingmen toy jong kinong shong snong ban pan jingwat nang kaleng jongpi rasngap ini la kalong ye kinong hikai LP UP bat secondary bat khamtam ya kabaya dei bat khynnah secondary ban slong thu bakan yang ka jing hikai jongki bat banjie de khynnah ban ye examination SSLC ban Wanrah ya ka buram jong ka school bagi khynnah ken pas bha bat penpun ya ka jing anmut jong ki pa dong shong shnong jong ka shnong jami Sebelum pimentai layo ya umau rem jom ke school building pertama ini